kajingnya pair ka school building ka munshwa bat ka school building ka bementa bat ngi aingo ublay bat ngi aingo ya ublay na benta kini kiri orang ba ki batrish tom bat menta ki layo ya ka RMSA building ka basiklur tam ki yo ro kinong ikai kumba rungut tikla long ka blessing shisha ya kanika shnong bat ya kaniki shnong ki mamarjan baro ki ba ki badon hasenda jong ka shnong Langpih ti hangni ru akwa IP ba pin pet pin ngap ba ya ka ka ba imahindro idan banong bat ngit scam ba kan ketik ya kamen sim jong pi bat ngin le ai na ka benta kanika school kulish bon mah ko aman kli pi ni kecing kli ba meno lasang igani ka school bat manoro balasang igani ka school to ba mo apa pi kli ya ka hang ka dei bat kani ka school na kalyang jong ka ku charman jong kani ka raj mun sao eleka barok kowe banang ta jong ka school nga dei hi charman jong ka school te nungkong ning chap ya kani ka school la seng hi da ka ta raj mun sao karaj man sao ka hima barok kowe mo kini khot karaj man sao ya kani ka hima jumi hanni te ka ban kong ala sang ya